Khublei ïa phi ki viewers, ki paralok, ki paradoh, ki parasnam. Te lyngba kane ka video ngan pyni sha phi ïa ka jingleit ïakynduh bad ban pynpoi ïa kane ka lad jingïarap kaba na ka liang jong phi kum ki hynmen ki para hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep, phi la don ïa kata ka mynsiem ban ïasnoh kti lang ka kti kamon ka kti kadiang ka jong phi ban kyrshan lem ïa kawei ka longïing, ïa iwei i longkmie iba don sha tang ka shyieng bad ka snep bad iba don hapdeng ka jingeh, ka jingshem jynjar, ka jingshem lanot. Bad hadien ba nga ïoh ïa kane ka khubor kaba dei u khun ba dang 13 snem ka rta bad u la hap ban pep skul noh ban peit ïa la ka kmie, ban peit ïa la ka ïing ka sem. Bad mynta ki don hapoh NEIGRIHMS Hospital bad na ka liang ka jong ki, ki la pyrshang ban phone ïa nga bun bun sien hashwa ba kin wan hapoh hospital. Ki khmih lynti ïa kata ka lad jingïarap mo, namar ba ki don hapdeng ka jingkutlat ka jingkyrduh kaba shyrkhei. Te na ka liang jong ki kim shym la ïoh satia kata ka lad ba kin ïoh ban ïakren ban phone ïa nga. Te hynrei hadien ba ki la don hangne hapoh hospital, kine ki paralok kiba ïa thiah pang lang bad ki, ki la ïoh ban phone, ki la ïoh ban pynsngew ha nga bad na ka liang jong nga hooid wat la nga don ma kata ka mynsiem ban ïarap ïa ki ruh, hynrei nga don hapdeng ka jingeh wat ïa lade ruh namar khamtam ki jingjia kiba nga ïakynduh ha kine ki sngi kumba phi la sakhi bad kumba phi la ïohi ka long hato ka rukom. Te hynrei nga ainguh ïa U Blei ba lyngba jong phi ki hynmen ki para hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep phim shym la ïehnoh khunswet ïa ki bad lyngba jong phi ngi la ïoh ïa kane ka lad ban ïoh ban ïakynduh ïa ki bad ban snoh kti lang ban kyrshan lem ïa ki ha kum kane ka por ka jingkutlat, ka jingshem lanot, ka jingkyrduh ka jong ki. Te to ngin ïa sngap, ngin ïa shah shkor shipor ban ïa sngap ïa ka jingïakren bad ine i longkmie bad kane ka longïing haduh katno kaba pynlong ïa i ba in sah sha tang kata ka shyieng bad ka snep bad kaba la pynlong ïa i ba in don tang kumba 20 kilo tam ka jingkhia wat hapdeng ba i don ruh i khunlung 6 bnai ha kpoh jong i. Don kumno kong? Ha? Dep bha. Jait aïu? Jait Leroy. Jait Leroy. Phi dei shnong na ei phi ong? Napoh Nonglait. Nonglait. Sharum Lawbah. Naduh mynno phi shitom? Mynta hi ba January to. Lum January la pang tang lum. Pat rai khoh te kumne, pat long kumne. Te da la rap, katno bnai, lai bnai, saw bnai kumto. La shitom la thiah mali. Shi bnai na. Te hadien kumto kata ki phah na ong ne, te ngi ïoh lad mo. Ïoh shi ïing. Te ïoh shi ïing, thiah shi ïing, pat te ym ïoh bam, ïoh dih shuh, long shuh te ban bam. Hap dih beit shet ja. Em to. Te tang hadien to ngi poi noh shane bad da ka jingïarap ka shnong. Ïarap ka shnong. Jong ka SSG. SSG. BCG ka tu ka shnong jong ngi ïarap ïa nga. Hai. Ki wan kit noh shane ki ma ma la i shitom lang. Phi don katno ngut ki khun? Saw ngut. Saw. Te ngam lah shuh ïa ruh ban bylla. Ba nyngkong katno snem? 13 snem. 13 snem. I leh aïu ta i khun ba nyngkong? I leh khlaw i kumto, i leh wad ki lung ki jhur khlaw i. Ban ïa bam. Ban ïa die kan. Ban ïa die. Balei phi ïam? Nga ïam re kan lei lei re la don ni jaka sumar te. Te mynta nga wan shane pat nga la ïoh hi ka bor. Nga ki sumar bha te. Shu long ba ïarap ruh ka sumar kat. Ki dawai te pat beren. To pat ïam re ni lei. Te i khun phi ong tang 13 snem khlem ïoh leit skul. Leit skul. Leit skul re. Na haduh klas aïu i ïoh leit skul? Mynta u snem lei kim ïoh ïa leit skul bha namar tu ba ar ruh ha pynshet shet ja ka ïa nga. Ba ar shet pynshet ja ba ïa phi. Tu khun nyngkong pan ko. Leit beit khlaw tu mo. Te hap peit para hi ruh. Te ka mut baroh saw ngut ki khun ïoh leit skul? Em, leit hi tu ar ngut eh, tang ba long kim ïoh leit mynta kan ba. Shitom ma nga tu mo. Long i kpa khun jong phi don sha ei? I sha don, i sha leit tu i wan, leit i wan tu ong te mynta ba te. Mar rympang nga kumne. Shu phone ruh ym ïoh shuh eh. Phone ruh ym ïoh shuh. I dei na ei ka shnong? Na poh Rambrai. Na poh Rambrai. I dei kur aïu? Pariong. Jait Pariong. Phi kyrteng kumno? I Ribok. He? I Ribok. Ribok Pariong. Ka mut im Mynta te im phone, im bna ei shuh. Bna shuh ei, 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 um tu. Mar ba phi shitom. Shitom. Shu don bong wan peit beit te para, ei para ruh. Hai. Ba ïap ba sa ïing mo, ïap wan shong pat ne wan ap ïa nga. Te phi mynta ruh don khunlung em ha kpoh? Don khunlung, la sumar ïa u doktor te. Jingsumar, hap sumar ka i, i pat ïong, namar ba ka jingshitom ïong kan kylla TB ne kan kylla i. Tang ngam sumar. Te ki ïa sumar shuwa hi shane. Te phi rai khoh katne, ka bam ka dih phi leh kumno ha por phi don ha shnong? Ym ïoh bam. Ïa dih beit tang um shit ja kan. Phi ïa dih beit tang um shit ja. Ma nga nga dih beit um shit ja, ki khun de ïoh bam beit i. Long phi ïa dih tang um shit ja namar ba um ïoh. Ma nga nga dih. Khun ki ïoh ka bam. Bam beit i ïoh ba i leit beit i khun i la leit i ïoh 200, 300 um tu ban thied ma. I la shu thied beit kumtu ma man ka sngi. Te la ïa pyrshang ban ïa phone sha phi. Phi la pyrshang ban phone ïa nga. Napoh ka seng SSG. Oh, ki pyrshang phone ka seng SSG ïa nga, kim ïoh. Tangba kim ïa nang hi re mano mano ruh kim ïoh. Hai. Te ki ïarap hi noh ka SSG. Ki ïarap hi noh ïa nga. Ban kit. Te phi don katno kilo mynta ki thaw ki doktor ki nurse hangne? Por shuwa ban wan hangne ne nga don tang 28 kilo. 28 kilo. Mynta? Tangba mynta ruh ki ong dang hiar kilo hi. Nang hiar, don katno mynta? Tip, ki ong nang hiar, ki ong hiar ka BP te nga la kiew ba la ïoh snam. Hangne ïoh snam ruh pu ai u ïarap u ward boy u trei hangne. U ïarap im tu kan. Ïa nga ïoh snam ruh u. Long ba kyrkhu ïa nga U Blei u ban ai snam ïa nga. Ïa hap ka juh ka group hynrei kim shim re hangne. Na u ka ïa hap ka juh ka group. Te mynta phi sngew kumno mynta pat ïa lade? Mynta nga sngew kam shu rukom hi. Ïoh dawai te ma. Ki ong pat dang kham slem hi ba la bun dang bun ki test ei. Ani la hiar palat te ka jingkhie jong phi 28 kilo bad khunlung ha kpoh. La katno bnai khunlung? Por wan hangne nga don tang 45 ka BP ruh te. Ki ai drip ïa nga hangtei haduh 17 tylli ki drip. Tang bam ki wira. Sa rah noh hangne ka barim ong ban operation noh. Ka mut ïa ki bahaïing jong i lok jong phi jong kpa khun. Nga phone tang ba kim ïa shim re. Kim ïa shim re. Ki dei napoh Rambrai phi ong, Jatpariong. Kyrteng kumno? Reebok mo phi ong. Kyrteng Reebok. I shet leh beit kumne hi man man por hi. Tip mo ban long kumne pat. Long im ju peit ïa ki khun ju peit ha ïing im tu. Im ju peit ba. Ba i don jingshitom khih ring da ïa lade. Ita i kpa ki khun. Oh, bapli ïoh i shitom tu. I don khih ring tu ong. Por thiah la mali i kyllon la kyllon ha mut pran kumtu ruh i dei la tension i tu. Ngam tip mynta pat long. Oh, ta te ïoh dei ba shitom kai. Shitom ne i long kumno tang ba la phone ïoh shuh te ma. Ki bahaïing bahasem jong i kpa khun kim i kha ei kim ïa shim. Kim ïa shim la phone. La isynei te kane ka jing mo phi la rai khoh bha te mynta. Ha shnong bun poi la mali sien ruh la long serious bha mut ym don jaka shuh mo. Te ba hadien tu pat te sumar hi ha na shane. Don bok hi nga wan poi noh shane ruh. Hynrei te shnong te nga la shu thiah mei ngam lah ïaid shuh ïa ki kjat ruh. La shu ïarah ïa nga. Ba ki kjat ruh nga ki la ap te. Ki duna snam plang. Te mynta phi lah ban bam ei mynta? Nga lah bam hi ndiat ndiat. Te ïa leh ban bam kein mo. Phi don ka pisa bai dawai bai bam ei mynta? Bai dawai te ngim ju thied ne bai bam te tang ba don ki dawai ba thied tu ba rit ba ria kine ki dawai ba rem te ban kam thied. Poi beit 10,000, 50,000 bai dawai tang ba ngi trei kam beit da ka smart card te. Don kam thied re. Te don ki dawai ba kam rit rit tu thied noh ba. Ki la ïa phone tang ba kim ïoh re kim ïa nang ong. Ki ong kum, ki ong bym ïoh re ne ba ngam shim re ne. Phone bym ïoh bym nang te ban ïa leh. Te i kong nangne pat ba pli i. isynei ïa nga. Hooid. Ïa nga ngan phone noh ïa phi. Hooid. I sa shu phone ni kong ma ap hangne. Ha, ha. I ïa nga ma la thiah ni te mo. I la thiah do lai taïew duna te. Ni. Ki kjat ki long kumno mo? Ki kjat ki long mo ki kham. Ki la. Ki la kham duna ki kjat kham ri mynta. Re ki re dua ki. Ki lah ban rah ki kti ai to. La rah. La. Shu long ba suh pat ka mynmiet de kum. Ka ju suh te kam ju ai lad re. Namar ba suh ba. Ka sa ring shi ring de ju suh hi ba don to don u maw te ko ro. Don maw ha? Ka lai ne ha ïu te bi ong don maw ne don um ne. Hapoh ïu te la sdang ong shitom kumne? Em, tang mynta hi. Tang ki bnai te mo? Tang ki bnai. Tang ki bnai tang ba la ring katne mo. Tang kein sa long ïoh long pang ni ni tang da ki bnai ruh nga la ring. Sa shnong phi la ïa don ïing don sem? La ïa shna ha. Ha, ha, ha. Shna ka ïing shna hi ko. Ha? Ïa shna hi ko khun ma. Shna mano pynshna ïing? Em ïa shna hi nga nga shu ai byrhan dong. Ha, ha. Sngi kein kum soi ki briew. Shu tap tin. Ai ba la tap tin. Ha. Te ki khun mynta ki ïa sah hi para khynnah? I mynmiet ki leh thiah ïing ba ïing ki don. Ha. Tang ki shet hi ki tu hi. Ka mut ba khlieh hi te i khun ba dang 13 snem ïa ka ïing ka sem. Ka ïing ïa i hap i ban leh ma i hi du mynta. Dang mynsngi ruh i ong nga leit wat rung te nga dom mo ba i ong ba slap ba phone para marjan ong ba leit pur slap mo. Ba slap jur shatei te. Ong nga nai leit ba slap ïa leit ba ruh shipara te. Te ong nga nai leit namar ba sa jia jia mo. Tang ma ki ïa leit beit hi. Ju ïa leit skul tu ba ruh ba ïa leit lang beit tu. Ha. To. Nga ruh nga shu sngewsynei ïa phi mo ba don i kong ba phone ïa nga mo ba ïa ap pang kat hangne ki ong ba isynei ïa phi ki la ïa phone ïa nga naduh ki bnai ba la dep mo hynrei ym ïoh ban phone. Te nga ruh nga shu sngewsynei mo isynei ïa nga tu ka dur te nga isynei palat. Te nga ruh ïa la jong hapdeng jynjar te long ngam don lad don lynti hynrei nga la pyrshang kit ban sngew sha ki paralok mo sha ki paralok ki parajor. Te na ka liang jong ki pat ki don hi ka mynsiem isynei ïa phi. Te kim lah ban wan hi hangne ban wan jngoh ïa phi. Hynrei la long kumba ki la phah ma ki ïa nga ba ngan wan jngoh ïa phi hangne. Long kat ha la ki jong i bor mo ba ki lah ban kyrshan lem. Te kata ka dei ka jingpynsngew jong ki mo ong ba kim lah ban wan peit hi da lade hynrei lyngba jong nga ruh ki la long kumba ki la wan peit lang ïa phi ki la wan ban sngew lem ïa phi mo. Hapdeng ka jingduk ka jingjynjar ka jingkyrduh te. Sngewsynei hi kata. Te nga shu kitbok ïa phi ïa phin jam noh. Te nga shu ïarap ïa phi kane. Shim ma. So, katba phi dang don hi ba phin ïoh ban thied dawai ban thied ka bam ka dih. Kyrmen ba ïa. Ba phi la wan na bynta jong nga. Hooid. Ba dukan ba phi nga sa peit ba nga peit ïa ka video jong phi tu ba i khynnah na Mawkyrwat. Hato ruh nga la shitom hi. Namar peit mo namar nga dang don hi kiba shitom kumba nga mo. Ba hadien hadien nga shu ring noh kumto pat. Hooid to. Lei lei mo don bok phi don ryngkat bad phi. Phin ïoh noh ïa ka met kaba koit ba khiah mo kumjuh i khunlung hapoh jong phi ruh. Te khamtam ïa ki khun ba na shnong ba ki dang ïa rit mo ki ïa sah hi para khynnah. Don bok phin phai noh sha ka jingkoit jingkhiah. Te tang kata hi ngam don ei ei ban wanrah ïa phi kane ka por, hynrei tang kata hi ka jingkitbok kitrwiang ïa phi. Bad katu ka jingkitbok ba na ka liang jong ki paidbah ki la phah mo. Lyngba jong nga ban poi sha phi hangne mo. Bad la ka long ma kane kaba khyndiat khynsoit ruh la long kumban kyrshan lem ïa phi. Te khublei shibun ïa phi ki hynmen ki para hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep. Dei ka jinglah ka jong phi, ym dei ka jinglah ka jong nga ba nga ïoh kane ka lad ban ïakynduh ïa kane ka longïing. Nga dei tang uwei uba long u nongpynpoi ïa kane ka lad jingïarap kaba na ka liang jong phi ki paidbah phi pynpoi bad phi don ka mynsiem ban kyrshan lem na bynta kane ka longïing kaba phi la ïohsngew hi kata ka jingsngewsynei, ka jingduk, ka jingkyrduh kaba la shem lanot kaba ban ïa ki. kaba haduh ba u khun uba dang 13 snem ka rta u hap noh ban sangeh na ka jingpule, u hap ban sangeh na ka jingleit skul, bad u hap ban peit ban sumar ïa la ka jong ka kmie, bad u hap ban kitkhlieh wat ka bam ka dih, ban leit trei ban leit bylla, khnang ban ïoh ban pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem, ïa ka kmie. Ka long kaei kaei kaba sngew pangnud bad kaba sngew sangsot haduh katta katta. Bad nga sngew ban pynpaw hangne ïa kata ka jingai khublei ïa phi iwei pa iwei kiba la ïasnoh kti lang ka kti kamon ka kti kadiang, ba ngi la ïoh kane ka lad ka kabu ba ngin ïoh ban kyrshan lem ïa kane ka longïing, ïa ine i longkmie iba don tang 28 kilo hapdeng ba i don hapdeng ka jingarmet, iba don 6 bnai i khun ha kpoh jong i. Bad haba i lok jong i ruh i la shu ïeh ïa i, la ïeh jyndat ïa i, mar shu ïoh kem pang. Te ka long kaei kaei ka khubor kaba sngew synei, kaba sngew sangsot. Te hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei ba stad um shym la ïehnoh ïa ki. Lyngba self help group napoh ka shnong jong i la ïoh ban pynpoi ïa i hangne hapoh NEIGRIHMS Hospital. Bad mynta lyngba jong nga bad jong phi ngi la ïoh ban kyrshan borbah lem ïa i. Bad mynta ka sngi ngan shu kwah ban ïathuh lane ban pynsngew phi ba ngi la ïoh ban pynpoi ïa kane ka lad jingïarap na bynta jong i ha kane ka sngi 15,000 tyngka. Te ka long kaei kaei ka jingkyrkhu bad ka long kaei kaei kaba pynkmen lane ban pynim ïa ka mynsiem ka jong ki hapdeng ka jingsngew kutlad, hapdeng ka jingduh jingkyrmen. Lyngba jong nga bad jong phi ka pynlong pat ïa ki ba kin ïoh ïa kata ka jingkyrmen lane ïa kata ka jingsngew shngaiñ haba ki don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Te nga ngeit skhem ba kane ka mynsiem jingkitkhlieh jong nga bad jong phi, U Blei un nang ïai pynsleh, un nang ïai theh sei ka jingkyrkhu ha ngi, khnang ba ngin lah ban ïoh shuh ïa kata ka bor ba ngin lah ban kyrshan lem lane ban kitkhlieh lem na bynta ki paradoh ki parasnam. Namar ba ngim lah ban len hangne hapoh ka state ka jong ngi, hangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi dei ka state kaba sahdien bad ngi dei ka state kaba duk tam hangne hapoh ka ri India. Bad nangne shakhmat kin nang ïai mih kita ki longïing, kin nang ïai mih kita ki briew kiba shem lanot, kiba shem jynjar. Te hynrei hooid, dei lyngba jong nga bad jong phi ba ngi lah ban weng ïa kita ki jingduk ki jingkyrduh, ki jingshem lanot jong ki paradoh ki parasnam, tang ba ngi hap ban peit shisha tang ïa kita kiba kutlad shisha bad kiba duh shisha ka lad. Bad kumba ngi ong ba ki la duh shisha wat ban shet mynmiet mynstep, lane kiba la kut shisha ka lad, ym don shuh da kumwei pat, ngi hap ban ïarap bad ngi hap ban phai khmat ïa kiba kum kita. Bad nga kyntu ruh hangne wat ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi ba ngim dei ban shu hun, ban shu peit haba ki paidbah nongshong shnong hangne hapoh ka imlang ka sahlang ki ïakynduh ïa ka jingduk ka jingkyrduh. Hooid ngi sngewthuh ngin ym lah ban ïoh lyngba ka skim, kam don ka skim. Hynrei ngeit skhem ba lada ka jingkitkhlieh ka jong phi ka don, phi lah hi ban prat lad prat lynti na bynta jong ki ban pyllait im ïa kita kiba donkam kyrkieh ïa ki lad jingïarap ha ka jingim ka jong ki. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh lyngba kiwei pat ki por bad U Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei.